To nga aingu yo play bahagi ni gisngipat nga lalapan. Teng biang ini gijing hikai ke biya day bat ke Kamram ke jong ki Ngeit. Habang ay ke teng ini gijing hikai ki Kamram jong ki Ngeit. Nga kwa bag fin de snot hu shai. Kum mga labatay gitu gijing hikai ke jong ka ba menchi sngi. Haga bangala kren na gijing day bat ke jing shakri yo play. Bangideban tip ila ka jong rule kum ki Ngeit. Kum nongin le hagi jaka baro ki bangidan. Bat ngala keren ni Kiba ka jing sngot ho ila ka jong ka Kamram. Ka jing nang ban buat bet ya ka jing buat bet ka jong play. Haki eki baro khat ki bangin le. Kan penlong ingi bangin yo baniyat ha ka jing ismay ka jong try. Bangin yo iru ya ka jing try ka jong play. Ha ka jing im ka jong i bat ha ka yeng ka sem. Haga jaka ga bangi tray, haga jing shakri yo blay, haga dugo benta ha bangi snut ho ila ga jong ka Kamram. Kanya rap yangi bangi nang ya ka ban ga jing ku. Fi lana pipet baha kat kum la ga ktien ga jong blay. Blay lo bo bet ya ga met ga jong o. Bat ka tagaday ula panya sariyem ya ga jing shakri blay bat ka met. Ula bo iga kli, iga kmat, kmut, iga kti, iga skor, shintur. Ula bo ila ga jong ka benta, iga kti, iga jan. Klong snam ki kidney ki klai ga met ga jong brio. Babaro ki de ban tip ila ga jong roll ila ga jong binta ila ga jong Kamram. Ka kti kamla ban le kum ga gajat kamla ban le kum ga kti. Ka khamat kamla ban le kum ga skor kamla ban le kum ga khamat. Ka shintur kamla ban le kum ka ma kamla ban le kum ga khamut ban ga khamut kamla ban le kum ga shintur. Bat ni dan la ga jong binta ha ga met ga jong try ha ga met ya kaban pnia igini met ka ba itna bat pinyo I teng dan ki brio ki ba msngot kho igini agajing shakri yo blay la galong hagno ko bentaro ni klumar nakataga daw ngala pen I fi ka Kamram ko jangi kum ki Ngeit halaga yeng ka sam bat igini ngan kran khamjrong ko magala dep ong haga voice message ka bala dep Magkataka day haga voice message ka bishi spotlight away. Haga ni ka part 1 nga ladep hikai ka Kamram jong ki Ngeit. Halaga iyeng ka sem na ka bang sedang ningkong na ka jing hikai na kikimeki ka pa bat nga lakren kato kat ni ka jing iday bat kikimeki ka pa kumno kum ki Ngeit ngiday ban le halaga jong ka iyeng ka sem bat kumno ngiday ban lang. Bat nga da kwa bangan nirap ifi nang ni na marangayo I. Bahagi ni ka Bible hi ka Kamram jong Ngeit habaw tip yala ka jong ka benta ngan ong biyang sisisin. Habang isngot ho ila ga jong ka roll. Habang isngot ho ila ga jong ka benta ka ega ba blay bo ka ega hangno la bo yangi haga no jakangi yang ka ba kumno ko bangi ban le kumno ki ban pendap ega ta ngani tho ifi ka ta ka dai ka ba dan kam tam haga jing shakri ka jong you try. Shangan ong ifi ka tien ka ba khamdan kam haga ni ka por. What haga we ka singing Ngeit. But nda habang yang khmat jong blay. Habaw blay un kli but un ay bainong ega jing le ka jingi. Onum kali ya ka ay ka ba uklembo on kali ya ka ay ka ba ubo but day na ka daw habang nga kren hang ni ini ka tin ka jong play nga kwa bangan ong ifi nga kwa bangan yo I baka jing im jong fi kan ya bet but baka jing im jong fi kan poi shi ka thong but bangin yo poi shi ka ta jaka ga bangila ban ka jing ka khu ya ki bo bon ki brio ha ki ni ki sngi de tong ini pet menta ka sngi ngan teng biang ni ka jing kai ha ka jing day but ki Kamram ko jong ki Ngeit ala ka yong yeng ka sam ngala pen I ki kimeki pa hot ngamlangan pen I lot nrai ngala pen I ya ki kimeki pa but try ka bangan poi shi ta nga kwa ngan pen I kum ni fi ngap ha fi haga Bible na pin puli na kitin ka jong play kanuko success la ni ka jing job ka jong no brio kam na shong haga balang kam na shong haga jing shakri ka jing job jong no brio kanuko brio kinuki brio haga jing ya nanti ka jong ki ka shong haga long yeng long sem ka bagidan namat nda haba kidan ka long yeng long sem ka bamlong ka jing im jong kiru ka poi shi ka jaka ka bamlong bat nda haba pimot maniat shikman aga jing shakri yo play kham tam le ga kam ga jong play ni don kam palat ban yo ga long ying long sem ga belong supportive lani ga be krishan iwe but kani kan mi de nda haba ngi snot ho ila ga jong ka benta na ga jing im ga jing ngan chipin I fi ni ga por ya ki katto ga ni ki kintin bat ngin si poi shi ni ga jing hikai ya ka ba ga kwa ba ga no ga jing ga khu fi na ga ni ga Bible vi puli ya ga kitab Joshua
nakalanang ka ba arpulay, finlabaw Joshua usneng igipat ba. But nda fipuli nakalanang ka ba arpusaw, uyalum lang igi Israel baro ashikem, but upakot igi teman besan igi Israel bakirang ba jongki, but kinong bishar jongki, but kinong tray nong kata jongki, but kila yang akhman ublay ba lu Joshua ula keren na upat ba, but ula penikum no ba ula yalamiki, kani ka por hagabo Joshua ula kam temen, but kala day ka por ubu snoto ulu day ban ino iga leadership, but ngali to ifi udana ka por kaba udana preng ka jingi iyo i kaba uyo i jat ben riu jo ubu la ban penio eki bakraw, but kata day ula la ban yalamiki sharikanan ulala ega ban penio bentah ki ya kata ka wong ka lanang ka ba arfu saur khat ka khat lai wong nala ai fi ga ri ga ba phim shim la trei ya ki shinong ba phim shim la tai fil shong ki ba ga briso wan ba ga briso olip ki bam shim la thong ba phila ba wong na kata daw habaw kunan ni kini ngakwa ngan pen kin ma fi kunan ni kini day hagi last days la ni snigi ba khat do jong ka jingya nanti ka jong but nda habu kunan ni kini ukwa ban bo igini udan ka jingket kle ya ka yeng Israel baro ba ki khon Israel baro manay na kata daw kini ki kinten ki ba khat do ki ba kraw palat ki ba kunan but ngakwa ngan ong fi nda habu la dep kunan ni kini u ong kumni khat ba khat saw mentana margata to shepting you tribe to shakri u hagating janai ba hagating shisha but to ino iti ki blake ki kpajang pigiri shakri shiliang ka gawa but ha Egypt but to shakri pi you try but wangi kitin lana kham idai pi ban shakri you try to jet pi hagani ski yano fin shakri yikitaki bi kpajang pigiri shakri ki bidan shiliang ka gawa lani iti ki blake amor ki bi pishong agri chonki masuk tanat ini ketian ke buang hang ni kini ketian ke kraw palat ke Bible ke buang Henry manga bat kayeng jonga ngin shakri yautrai fi ununu nong yalam ubala ban long success upadan ke ikhtiar upadan ke jingla ya kaban yalam ni ki wei ubala ya kaban ke jingkel khu ya ki bobon ki jat ban riu upala balong ke jingker khuyi ki wepat ki mensim ki bekodor ngani tu ifi udai ubalong hagani ke rukam long kumu Joshua u Joshua ulala banyalam ke jat ber Israel ke badan de million ya kaban penpoi ki syarikanan bat kini ke kitien ke bakhat do jongo balai ulala ke tangha ini kitien bo ang la da kam idai ifi fin shakri u play jet agani ke sien fin shakri hade wong ini ke kitien manga bat ke yeng jonga ngin shakri u tuai fi ubrio ubadan ke yeng kaba mau bat ke yeng jong ki shakri utrai utau brio mdei tang baula ya kaban job ya kaban long nong yalam shabar hane haba ulong nong yalam ala ka jong ke yeng haba yo ke tengah ka be shakri lang haba yo ki khon ke be shakri lang bar haba ke yeng bar ka wei ke yo ilang ya ke jinglong ya ke jing khat ke jong play ho pa bat ba ki yang lang ki shirham lang ki support lang i wei ki yang lang bat ki pen ilang bat ki ya lang ha ke kam ke jong play finio I ka ta ke yeng ke dai ke kraw ka bala ban job ha ke jing im na ka ta ka daw de pi pet ke jing im jong Joshua balai usala ban poi shadu thong bo de nong yalam u ba job tam ha ke jat ni Israel ke daw ke dai bo Joshua uladon ke yeng ka ba shakri lang yo try nakatagadaw ni ka jingikay ka mga hikay fi lingba ka Kamram jong ki Ngeit na ka yeng ka sem kaday yakatagatong mga kwa ba pinpoy nga kwa ifi ki badon la ka yeng ka sem ka babyang ay ngu you play la fidon ki kime ki pa na fidon ki khon ki ti ki shakri you play ay ngu you try what la don na playing job fi ki badon ka yeng ka ba pimpat ya shakri you play ay ki ka jingkren kan pen I fi ba pin skoto ba pinan ka jingyo I ba pinan ka jing duwai ba pin angnot ban duwai show play Bapinyo kum ke yeng ke jong Joshua ngada angnot abang hikay fi the people in the Bible kum ke nuksa pila pet mentan ni Joshua ba ulong ubriu ba job ha ke jingya ni ti ke jong ke daw ke dei ba Joshua ulala ya ke banyo ke yeng ka ba ke tengah jong ki khon jong ki yeng lang ya ke ban shakri try na ka ta daw ke ta ka lalong ke ba kraw hanen the pet pat kum ke nuksa ngan sa yalam fi ke jingikay de pipet pat kum ke nuksa ye ke yeng ke jong wei briu bekrau tau de prophet u bekrau tau de Samuel de pipuli yu Samuel ne kwa ngan kran kindiat kum ke khubor ke ni ke por khnang makan long ke jingmen toy fi
Nabi pekpat yo Samuel, o prophet Samuel aga jing shisha nga sngolingo aga wigaliang. Na reality ulami nadu badang kha nadu badang red ke kemi ga jong ugahana. Ukpa jong u Elkana. Uniu u Samuel ulami na yeng ka baki kemi ki kpa gi de shakri try. Kemi ki kpa gi lala e ga bani te jutang ba do play ba bu yu ga temple au Eli. But ulayo ki khon jong Eli kum no ki long ulayo kum no Eli ule ki jing bakla ki jong u ba ki yeng jong u kala feel ki khon jong Eli ki yap ag temple u Samuel ula dep yo kata ula tep ro ye de bo mi no Elkana na ga hana ki briu ki shisha ki briu jong play but no song ag temple u play krani u ba ka khat do u Samuel u kala long u prophet u ba krautam ha ga judgment Israel. Hani na pipuli pat ia kanuksa jong kalong yung longsam nga kwa nga ni rap ifida ka ni ka jingkran. Na pipuli na ka kitab Samuel ka nang kabapra na ka dakhat ka baning kong kong habaw Samuel ulat namen ulat hongi na kikhon bakin lang nang bishar halor ki Israel. Fi u Samuel hagani ka por ubat ko mo prophet ubaklitam ka jayman Israel. But hadu agani gapor ka jong Samuel ki prophet lani u prophet ubade u prophet Samuel ngan bu kumta udang urat ni ia ka judgment Israel ka hab haga jingsen shar ka jong ki prophet. But day na kita daw ubat artli ki pos u number 1 uday nong sen shar nong paniay uba khli tam kabar uday prophet uba khli tam unong paniay unong pani ia ka judgment Israel baro ko nong itulupa. But day na kita daw nga kwa kan penifi nda habaw Samuel ula rangpa ula dan ki khon argot laingot but people in the Bible udan argot ki khon hangi but ka Bible kong namar ba udan ga por namar ba uday nong yalam ha judgment Israel ha ga joko por ko mga laong if you nong sen sharbat kunja prophet uba kraw fi yu iya ni ka Bible kong nda habaw Samuel ula temen ula tongi ki khon bagin nong kinong bishar halor ki Israel ulaban tung namar hangini por uday unong panya uday kunja nong panya usia unong senshar but nda pipek bahang ni nda ula tung uda ay kerteng iki khon jongo ubaning kong ulong Joel uba kerteng ubaar u Abijah kini kilong kinong bishar haber shiba utong long bishar ki hangini ki district ki badan nagi khon Israel but ngani to ipiyang ni kitab Samuel ubaning kong ulong pra na do khat baning kong da pipuli bilap igini. Hindi ka Bible ko ang nes nga ba kita gikhon jong u kim shimya hagilenti gi jong Henry kila paino siya gi jinglalot kila bamsap ba kila penbaklay gi jing bisharo fi ikitaga na gi jing kaba u Samuel u yakindo agi jing ya lenti gi jong ba ndalatemen u shimbe ba gikhon jong u kim kongu bet yu na mar ba ubat igi kam ka ba jong haga kamu play ru ka bahajrong haga kam ka jing sinshar khadaru bat ka bahajrong u perkhat bek ba nama ba udan por ban le kat baman u shimbe gi khon jo ubro argot yaw ni Joel bat u shim yu ni Abijah u thungi ki gi district gi badan hang tai hapo Beersheba but nda pipuli nakani ga Bible hilap ba gi khon ki jong Samuel ki klem yat como Samuel ki klem shakting yu play como Samuel ki klem ri la ga jong jing em como Samuel kila bamsap kila lalat but kila mak Bible ni ko kila polish ga jing kila pai ga jing lalat kila bamsap but kila pen baklay ga jing bisharo fi na fi pai hangi fi lap ang ne ba dan ko ga problem kita men besan ki Israel barok le lumlang kila yawan ju Samuel harama but kila ang kmi mame melatemen bagi khon jame kimia egilenti gi jame menta te thong dong si malor jingi ban bisharingi kum gajat ben rio paro kani ka tien kala pens no si Samuel na bagi la ong to ai do si man bisharingi baru Samuel la duai hotra fi the people ba la na fi yet den rai yagni manu ba pen baklai ga jat ben Israel haka ba ki kwa ban yo si kam da dai ga jing bakla jonki ka ba pen bakla dai ga jing long ga jongi ni ki khon jong Samuel u Abijah but uneu Joel namar haba ki bamsap haba thong ki jok nang bishar ki khoni Israel ki yo iba kini ki le ga bamdai nak ta daw ki klem long ki shakri ki jong try ki klem bot igalenti ko pa kimla sha ngene but nang ta de ki le show Samuel hag shnong ga jok rama ki le ut ngene but ki le kirpat yo ba ki kwa ban yo no do sim kani ga dai ka ba u blay ngo ba Samuel tip bo blay ngo ba but ka pen ngo si Samuel re ka ba khat do kim ban 7 jits em ki yo so
Saul ndai ka bang kwa ngan kren hang ni dai fi i hang ni ka problem apa deng jong Joshua baru Samuel u Joshua ulang success do bekut nama ula banyalam lagi jong ka yeng buang mangabat ka yeng jong agin shakri tu u Samuel ni u shakri tu ndai ni klem yu i baki khon ki jong okin ya be egalenti ki jong try fi dai hang ni ngakwa ngan pen i khendiat yang i ki keme ki pa compare la fi dai u bedana ke kredan compare la fi dai ki brig bedana ke bor ke sarkar compare la fi dai ki beden ki babat ke kam let's say ke kam blay ke kham shakhmal ne kren bay compare la ngi dai ki brio baro ki buram ki brio ki yo i harikan mau ngani toy fi la ngi baklan ngi kamram ke bangi dan ala ka jonga yeng fin you in da haba ka feel ka yeng yala dero fin feel ke testimony la ngi jingpla ke example kam long but nang tade usamwe lang ni nawla temben upoy ka jaka ka be na ma de ki khon ki jong o ki be ya e gelenti ke bakla ba ki pen bakla lang yiki khon sel baro fi ka ege jing bakla ka jong u Samuel ba ka ege jing ka jing kai ka bangiyo nang ni ngakwangan pen i fi kom ka jing kren ka ba nyarap fi u Joshua u don por ya ki khon ki u don por ke yeng ban hikayo blay na ma u yo yeng ko be shakri to kat bau Samuel ganut ban ang naman ubat artili ki pos ki ba khamlang important lani ki ba dan kam tam ki kam ki ba khletam usen shari ke jat Israel ulang prophet ro ya ke jat Israel ba dai na kita kada udan na jaka ka ba ubun kam hadu kata but now bun kam dan pore ki khon upar khat be ki khon kin respect kin bura me kita jinglong e me kita jinglong nong ye thol pa jong ki but upar khat ba kin kum o what si shim kum ta ngi ki me ki pa tung inum shim kum ta ha ki jing dei ki khon teng ila bun kam palat ki kam office jingi ki kam business jingi teng ila bun kam palat ki kam u bling kren lang ki ni por but teng dang ila bun kam palat ki kam u bling im dan por shu ki khon ki ngim la in ai ke tin ke jong play ke badai shi khon ni klem la ban ye dan bat ki ke ban ni kren ban ni slok ban ni pen i ni klem yo i ki ab ki jing ni klem pet la ke jong lok apdeng ke jing jong ka ngim dan por ke ban pet la ke yeng ke sam ke ta ke de ke jing long ke bun kam palat ke jing long nong yelam bat ke ta ke de ke ban yelam ye ke yeng shi ke jing bakla teng ni perkhat ban la trei kamu play teng ni perkhat ban la sa ban la pendap yeng ban kala biang mereken mau kata kam dei ke dan kamingi bangi dei ban pet bah ban pek la ka jong ka yeng namar ngayo i hang ni bakat u prophet Samuel udang yo ka yeng ka bagi khon jong o ki pai pen ban shaka aka ka bakla kan ado begini ki rang ba na Israel ki wan sho u Samuel ki ong ba ki khon ki jong u Samuel ki dei ki brio ki ba ki bam ko ngu bat ki pai no shaki jing kwar ha bat kum ta ter pinda pudi hang ne ba kala long ka aka pun si yo Samuel fi ngakwanga nong fi kan men toy ayu ngan yalap kan men toy yu fi pin kren kan men toy yu fin long ki pau nam shabar kat bagi khon to fi ki ya galenti ga bab dai ngajiu i ki bubon ki long kum ta ba dai ne ka ta daw na tuai ba ni ki jingi ka junga kan pen gendet pen riu kan pen shai fi fin dan por ba lagi khon fin dan por ba lagi yeng ba hinang man divide bahai lagi jong por ba fin dan ba lagi yeng fin dan ba ki kamu blai kum no fin le ga jingi dai ba ki yeng sam na ka ta daw ni ki jing kren jonga men ta ka sni ki dai ka ba kwa ya ka ngan pen e fi na ka ni ki tin ka jong blai ngala pen e fi ki me ki pa men ta ka sni ngala kren na ka yeng ka jong Joshua ba ngala kren ru khindiat na ka yeng ka jong Samuel fi yo i kum no Joshua la long ba kum no Samuel long ha ki sni ki ba khat do Joshua na la temen ula ban ong manga ba ka yeng jong ang shakri trai u Samuel na la temen ula pen ban bi ki khon jong o ki poi she ga bam sap ki poi she ga jing em ka ba ha ka ba lalot but ki pai no kem shimia ni gelenti ki jong play but dai na ka daw ka de ki sno si yo Samuel na la temen dan por shu ban pen ba de ki khon dan por ban pen ba shu la ka yeng ka ta ka de ki jing hikai ka ba long kum ka kan ja warning ye nga ba de fi tong ni ha ka gelenti ki jong trai tong an pen e fi ha ki ni ka por snga ba ngala kren chafang ka Kamram ka jong bangai ha ka yeng ka sam ngala kren ka Kamram jong bangai hala ka jong ka yeng ka sam ha ka rukom ka jong
kabaning ko ngala senang na ukpa bat ngala poi shi kami hot ngaklem la bangan ai lut kum baga de ben long nrai ngala super sang kat bala ban supun kin mau fi ye ki kat to kat ne kin nong rem bat ngala pen I baga rol ni ka kamram ka jong ukpa de ben function kum ukpa la ni ban try kam kum ukpa ke kami ke de ben tip ila ka jong ka benta kum ke kami ke de ben kni ye ke jinglong kpa bat ukpa num kni ke jinglong kami bat hang ni ngan pen I fi sei ke kamram ka jong ki khon ha ga jing de bat ki kami ki kpa fi ing ala pen I fi ngile puri khambon na ke shiti shi ke Ephesus ngala ong fi ba o apostle Paul abu tho e ne u de sno tho e ke kredan ban krenika lani u de sno tho e ki nongrem na ma ukren chuai ke jinglong jing em kristan mana dia nang ta ukren chi ke jinglong ke kamram ke jong utunga ba ke tunga ke rol nang ta de ukren chi ke kamram ke jong ki khon bat ki kpa bat ki kime bat nang ta de ukren ru wat ke jing de ke jong kpa bat ki khon bat ngala de ukren ki shakri bat ki kinran bat nang ta usakren ba bar khat ni de ban shakri trai ke jingele jingi ngila ban yele ke bor jingdom ban shimi ke jingke ngatiar hadin bangila biang ro kom sngot ho ye ke rol ha ke jinga identity jingi ha ke jingem bat ngakwa ngan ong fi snap ha wat chulet chi ke thma ka bakin jamin sim la da hayeng ke thma jo fi ram namar ke thma ka bakin jamin sim ka de ke kham la da fi klem biang ke jaka yang ke jo fi hala ke jong ke yeng ke sam nakata daw also polo pen bet ye ne ba long bet systematic la ni ke long ka ba long ka ba bet ka ba internet agi rukom ki ba internet ya ka ban poi shi ke jingile ka bakin jamin sim to ngan pen fi ha ke jingile ke kamram ke jong ki khon ki ti ha ke jingile bat ki me ki pa da fi pulena ga lona ka ba henry jong ka shiti shi ya besas na kwa fin snap hangan puli ka ong kumne pi ki khon tu ko ngo yala ki me ki pa how try na mar ka ne ka long ka ba dai ke tu buram yala ukpa ba yala ki me ka ba long ka hukum ka ba ningkong ka ba dan jingkular fi na pulin nang ni filap ba u absu pola bu kuren ni ne u hikai yaki khon ki kiti baki dai yakaban kongo bat kabar ki deban buram fi ni ki artli ki kitien kongo bat ki kitien buram ka deban walanga jo fimla fin divide igini ki artli ki kitien ane pia igini ki artli ki kitien namar ban kongo klem buram ka de ki jin kongo ka bakla bat ban buram klem kongo ru ka de ki jin buram ka bakla ngakwa ngande pin shaifi finumla ban kongo la da pimburam bat finumla ban buram la da fiklem kongo nakata ka daw haba waso pol ukraini ngene nget ka de jing pin pau ka jong blay yu ba bu ni kiten wa piki khon bat kan tebe chandra wa ni kiten kongo yala ki kime ki pa how try fi bat ka ba ar wa buram yala ki kime ki pa fi na pulen ang ni ukraini ngene kiten ka snot nar palat wa kongo bat buram ngan pen shai shwai gini fi ngalap yegni ko wai agini sngi khamta magini ga generation ni ka pateng benriu ko jingi ka ba menta kala e fer shibon bat ka pateng benriu ko ba menshua haga bangi yo I menshua ki khon ki kti ki me ki pa ki dan la ka jong ka jing sngo tho bat ka dang dai ka por ka ba ki dang la ye ka ban pnia ban pin ko ngo ye ka yeng ka sam na mar ngi sngo tho ye la ka jong ka kamram ki khon ki tep ila de ki khon ki me ki pa ki tep ila de ki me ki pa ki ka yeng ka sam ka dang dan ka jing bet ka jing internet kam da poi e shi ka jing klumar namar ba menshua ha ki por ki ba menshua ha ga pateng benri ko ba menshua ka dang dan ka jing sngo tho ini ki tien ka ba ong ko ngo ka dang dan ka jing sngo tho ini ki tien ka ba ong bura minta ngayo iba hagini ga pertai jingi minta ngayo I kala kini jaka da khawai pat baga takadai bangi ong bangi im haga pertai ga bala shai ba bangi im ga pertai ga bala khamsha ngi dumno pat haga rukom ka jong jing pniat yeng pniat sam bat ngi bakla hanta filap bagi kimi ki kwaro ndakile be ini ga pertai ga bashai ka bangi ong ka taga standard of living lani ka taga rukom im ga khamshai ka ba khamki wa ga rukom snotho bat habangi be egene ngi ka wai ka bang sno siga dai bangi kinria na ka nongrem du kiten ka jong play ngi yak na ka nongrem jong kinong west jong ki taiki westerners lani ki taiki brio ki badan shiki wai pagiri ki badai sha ki reset ngi shitai shiki parek ko ong bai kum ta da kiten si ngi bot pen ban ngi lenti parek
But ngakwa ngani tu pikin mau ka Bible ka klem hikai ngi bingin buat igalenti pareng ne igalenti dikhar ne igalenti khasi ne igalenti jongno ka Bible ka hikai igalenti ki jong play. But ngakwa ngan pen i fia ni gapor ba teng nang ilabot yagi tagi rukom ke jingi but abangi kinria no na mabangi ong mangi la khamshai ngimbot shu itu jingong barim ngakwa fin pej ba ngaju ong ini gtien kindiat na ka ba kham e kin mau ka perthai gala ban hikai ngi daga harukom ke jing hikai hare kin mau ki nongrim jong ka Bible pimla pen ken na man ka nongrim jong ka Bible ke de nongrim ka bamla ban pen kala na ma ka de gtien ke jong blay ka bo blay ula bu ka ba num dan ka weipat ke generation ka bala ban pen kelai ka kan yai ne shiki ba bam jukot ngakran pigi kmegi pa la da ka dai fi finu iga yeng ba bet ka ba itnat ngakwa fi dom kan ria na gi nongrim jong ka yeng ka sam bat pigi khondu la fi dai bin yo iga yeng ka sam jong fi ka ba yeng ka ba bet ka ba itnat ka ba suk ka ba dan buram wali kan ria na gi nongrim jong ka tien ka jong blank am kwa fin bot ya ka ta ka rukom jong kita ki ba shai shi ka ta ka bangi ong shai kan anu ba ka pra ka yeng kan ba ka jat ka imlang salang kan anu bangi pois ka klem ran shaga thala shaga ega bamday ngakwa ngan ong ifir ni portong in yang nongrim jong ktien ke jong blake amday bala rim ktien ke jong blake amday ben onkalong outdated la ni bala rim kabam tre kam shu kan mau ktien ke jong blake day kabangi don kamika malagi singi wat hadu ko pertega ban sawan ni don kamika ktien ke jong blake but ngan pen ifir ni por fio e hagni ke jing tho na ni bible o apostle paul wa ni ktien fiki khon tu ko ngu yala ki kme ki pa bat wong buramru yala ki kme ki pa na mar kani gede ke belong ke hukum ke beningkong ke bedan cingkular bamen man baha bat bamen islam haga pertai fi ngajuang haga bible ngajukran ni ne ngala jukran bunsin bat ngakwa fi desnga bahakum ki bangai o apostle paul uday u expert joga hukum o apostle paul uday u wayna kibala tiplot yaga hukum kajong moses but haba u hikai haga testament ge bitmai haga jing tho jong u khambon hi u yale yakaban wanra igi jing hikai kiba usno tho banam penwet yaga jing ai ege jong play Madena kita kada fiyo ibo after Paul tiplot ye ki sipo hukum tiplot iki hukum baro ki jong Moses fiyo i uklemwan ra ye kita ga hukum ga barim khambo na testament ga batumai uklemwan ra iki sniki ya uklemwan ra setia ga bangin rakhi sniki ya uklemwan ra setia ga bangin uklem kran sibo na ga jingi dai ba ka wai na ga sipau kum mga jukran lada ka dai ba unwanra ula dai ban wanra andre fiyo i ga jingi dai pat bat ka yi nga sam o apostle paul abo hika yene ushim yega khat ka bana testament ga berem kata ga dai la pin puli kane ushim na kitab exodus kan na ba arpeo pipuli na khat ga khat kane ga bu ong khat ba arto buram lu khpa ba ga kme ka balang ko hukum ga banin ko ga badan jinkular ba men yo man ba men yo islam ga perthai wanra biang ga ktien ka ba dai nang tai na ga hukum ga jong moses shakni ga jingi kai jong dai hangta ba pipule ga ba biya ban nang man pia ba ban sno tho baka hukum ka bau jisu kren ki don ki hukum ki bau blay klempen kain re ki don ki hukum ki bam tre kam shu aga testament ga betumai but rio iyang ni abo also pol wanra biang igni abu ong ko ngu ilagi kime ki pa ko ma try bara bu ong buram ilagi kime ki pa pin islam man bahag ni pertai wanra biang igi tay barim balai naman ka long yung long sem kadai ka bangimla ban pin kala but kini ki ki bu also pol wanra biang ya ka ban hikay ngi ba wat aga testament barim ru ngani tu ifi ka don ka hukum ka bau blay wanra ndai ukhlem hikay pa ni kum ba hikay tay kitab leviticus kum ba hikay ki kitab deuteronomy kung hikaya kita kitab jong Moses ba pitip katkum ka kitien ka jong blay hagi kitab barim ngamdan por nga quote ifigi khat nray sa puli mapipin salap ba ki khon ki bam ko ngo ki kme pa ki pinjaw umat ki kme pa day banan thamau yaki ba nga khwa gan ong ifi yakata uklemon rashu ang testament ga batama day hangta bang ong ifi tungin khamlong balance bang hikaya ka kitien ka jong blay
Nama teng-teng iwan ra biang I hukum mangi pentrai kam biang iki bat teng-teng ikiar no pat iki bamdai ngakwa lan ong ife ni gopor tongi num tap yaki aka yaki baga ktin ke jong blai ke klemika hare ha ga jingi dai baga yeng ke sam u absol pol u shim ngi ni khat na balai ka yeng ke sam ke sa kum ju na do men chwa do men tabaka ni ai sa mdan manu la bania ki me ki pagin sa ki me ki pagi khon ki long ki khon bat ngakwa lan ong ife na ta daw ki principle lan ki nogrem do ktin ke jong blai ki sa ha ga jingi dai baga long yeng long sam Fidei na kata daw na pipuli ang ni uwanra biang ingini ba ang kongo buram uwanra nang no haba pipuli ke jing kongo wang kongo ikimi pa kumbahaw try itai kitien ni bedai bedan ket jing mat hani bapin kongo ikimi pa mdeta na mabegini ikimi pa ndrai kongo ikin na kabentaw try haba ngakrani ke kamram dan ki khon ki tiki banget ngakrani ke ta haba pilatip you try fidei fin snoto bapi haban kongo ikimi pa how try dapat bahai kita ketien pihak an kongo teng dan ki brio ki bangayo I ki baong balayo I kita jing trai ki jong men se me khot ngayo I dan ki por ki snam ki baladep dan ki khon ki balayo I kita jing trai ki jong men se me khot ki layo I kita jing pen sle ba ki layo I kita jing trai ka bateng ki khle lang ba ki jing le brio ru ngayo I ha ki jing ya ni ti ki jong ngayo I ba khle lang ba ka bor baman ru bat nang tade na ki layo bat kim kongo ki mi pa kim trai sho ba le school kim trai sho ki ban trai men ka hier na ta sulap mi stang ka jing le jing duai ta jing let jing sang but now tadem tip shu ka kamera ma yeng sam ngani to ipina ma baki ongba kila yo mun sem kila tip you try baki de nyau ben ki me pa kim ko ngo chi pila nga khwa ngan ong fi kata ka yitin kho ber ki tin ki jong play kin ma la da pila tip le yo try but pila don yo Jesus Christ ki jingem pila yo ki jingem ko betamai pila puli ka bible pila yo mun sem ko fi tim ne ngani to fi ka wai ka bidon kam ka dai kun ki khon pi de ben pin I ka nuksa ka ba dai min ko ngala ka jong ka ye mdai na mar ba pila tip you try ba ki mi ki pa jong fi ki bi ba fi tip ba kam start ma fi but nang ta da ba pin ki mi ki pa pin ya la ka jong man ba pin si shang ma kia kam dai kum ta nga kwang na fi ni ko por ba pin pin sil to ba ka ba ko ang ko ngo ila ki mi ki pa kum ba how try ka ba man how try ko ngo ki mi ki pa na ma ba bi shap ting you try they play ba ai fi ki mi ki pa they play po fi ki me ki pa bala da phim dan ki me ki pa phinum la phin position sonoro ngasai ngosi igene ba ngayo idan ki khon ki be I ko makim dan kam ki me ki pa ki be ya la ka jong kaman but they hang ta fin yo ibo ong ne buram yelo pa ba yela ki me ko bala ko hukum ko benin kon ko ben jinkula kula ki ai bangin man ba bangin islam ngaji ibo kani ke trai kam shisha judan how pet how what benia manon ki khon ki ti ki pun so si ki me ki pa pun jau umat ki ba man bahag ni prathai pin ki no man bahag no roi na khwangan ong fi ai ba gani ki kan pin ki net bani hoi la na jing em jong fi men shop em pat te yo play fi a jing em ko be em klumar ni ki prathai teng te pun so si ki me ki pan rei min ta fi la tip you try ba la don pren jong fi ro fi pat tip you try fi don ki yeng sam ko ki me ki pa sa ki ja fi ki pin biang fi balai phim kla ko mot mon try ngan shakri me ngan IT na khwangan bura mi ki me ki pa na ma phinum la po shinu na khwangan ong fi ka ni ko por snga ba fi dai phin buram fi phin ko ngo ki me ki pa namar la da dai fi phin man ba ha ni ki prthei ma fi dai phin islam na kwa phin tip bo blay bat e ni ki ktien blay la ai ni ki me ki pa to ngin buram ktien buram gdai ke badan kam ba phinum la phin buram yo blay la phin buram ki me ki pa gi ba pi yo dapat bahai kata ktien phinum la setiap phin money you try la fi klem nang man buram ki me ki pa ngayo I gane bakala bakla kata gane rigi chingi nga tuai ba menta sina mang ni chingi kai joga kan plelenti fi ki khon ki bishakri tuai phin nang man pet bahai la ka jong yeng man pura man ko ngo yela ki kimi ki pa snap ngan pen I fi da fi pulene gane bible fitip la phin pulene ni kitin jong tuai shiki ka shiti ki jong absolute lesi gani ki shiti mtip te kade ki jong absolute pol na gamde re tongan chu ong no ka shiti shiki hebrew kala no ko khat ar da fi pulin khat ko khandai wong na lor kani ngila judan kita ki kpa ka do jengi ban sneng sempat yengi bat ngila juburam yaki abaki kimi ki kpa ki sneng ki sempat ila ki jong ki khon ndai bagi isi ndai bagi kwa yaki bakin poi shakalanti ka badai ngayo I gini ki sngi ba dan ke jing hikai ke baong
bangim de shu ban sneng ban sempat lagi khon namar ngi la kham shai ngam tip la kata ka dei ni em la ka Bible nama ka Bible ka ong ni judan ki kpa ha ga do ki ba sneng bat sempat bat ngi buram ki shikat dei ka dei ru ngi bangin buram khambun yo blay ong ka Bible hatongin om khamlong buram hatongin om khamlong shibuna po kpa ju ki min sim jungi bat ban im fi wanra angne de ki kme ki kpa ba ki kme ki pa ga shisha ki sneng ba ki sempat ya ki jong ki khon la fi pule bhai gani gong namar la ngilong klem jing sneng klem jing sempat ngilong ki khon pongkan re om ki khon khaburam ngam tip agini ki sngi ngayo idan ki kme ki pa ki baong bam dai shu ban sempat lagi jong ki khon ngayo i gini ki sngi ki khon ki kti ki ba le ke bam dai ki me ki pa ki sha be ki aiman be ki le be namar balai ba ki ong kan sapoi ko por kin sngo tho kinom sngo tho nama ka Bible ka ong hikaye khna galanti ki budai ban le unom kendria na ka wat habo la temmen ru teng dan ki kme ki pa ki be I be kum to shong la ka jong ka kamera let la ka jong ka man ai blat be ki ja me ja sho yong mtip ki she ki let ra la ka kali ya kleng ya snow ba mtip sho be pin biang ki snow sarong ki taro na kwa kan ong fi kan sapai ko por fin kordit namar ngani thu fi la da pi kemi kai ki khon be ginang ban ko ngo be ginang ban bura me fi ngani thu fi ka de ba bakla ba fi ki khon na kwa ba fin tip ki wai teng tongan sipun ino fi tongan pule fi ko khat nang ni fin puli na gishiti sho Timothy ga banin ko singap ngan puli na nang ko basan gi khat ga saw ko la da kanu ko re kun thai ga dan ki khon na ni ki xiu to ai ki nang ning ko man pin I ye ga jing riu play ya ga yeng la ga jong hi bat ban siu kliang hala ki kimi ki pa na ma ga ni ga long ko ba ha ba ga pdiang hon khma du play ni ga kren ni ki khon ki kti na ha ba ki dan ki kimi ki pa ki bala poi shi ga jing tam men da ki la kham tam men kani kran sepang ke caring ger kom sumar ye ki kime ki kpat nda haba ki la temmen ba pim de ban nyau ban ye ki nda ki la temmen pitip ang ni wang ba ki de ban siu kliang ala ki kime ki kpa na ma gani galang ko ba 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 priang hona khma du play siu kliang ni kamot ba bi de pin sumar ye lagi jong ki kime ki kpa oju nyau ban ye lagi kime ki kpa nda ba la temmen waju kran snail waju tim me lagi jong ki kime ki kpa fi dai ne ga dawo kwa ga no fi ga por ba bi dai pin sngo to ba hai ga ba nga sngo san ai lagi jong ki kme ki pa ba nga yo I fi ba fi khambon ki dan ki breu ki ba nga yo I ki ba hala ki ba kren ki tin ki ba khor ki kme ki pa bat ka ta ga ga pin mong ga do no jonga na mar nga ji yo I ba ha ba ki khon ki dan plan ga jing dai ma ki ba yam dai ma ki ba jaw man and dai da ha ba ki kme ki pa ki la temen fi kren persha ki nga kwa ga no fi ga ni ga no pin sngo ba hai yo blai finum man baha finum im slam gani ga perthai ai blay un kren fi de gani ga jingi kai ka Kamram jong ki bangai ala ga jong ki yeng sam aba ga kren fi ki khon ga kwa ngan ong fi de pin sngot ho igani tongan pin I fi khndiat ha gani ga bos nga ba fi I ga kwa ngan pin I ru igani ga wai fi I tang ki khon kim tep ela de ba gi de ki khon Pishime ga kadan kme kadan kpa bat phile hi ki eki simje tho ki kme ki kpa ki eki ba pirai ki eki ba bishim la galong ga shong kha shoman phile hi dala de fi je hi dala de ya idala de banda fi pai ga jaka ga ba de ki kme ki pa ba ban ke de fi teng fim nang ban buram ki kme ki pa ga pisa tinka fim nang buram ki kme ki pa ga rukom ya File lagale na mababisngaw to baga day ba piken ba kikmik pa jo fikim day show igaban pinya ifi nakwanga nito ifi kin mau pila pinday ki bala dan kerdan hadu kan noru kin mau haba pidang dan kikmik pa pihaban pin ko ngo ilade ban buram ya kabanda tip bagi day kikmik pa jo fi na mabangam dan sibon ko por ban pin ifi nang na Bible hare PUE hangne ba ngan pin ifi pipet nang ni teng nga chat yo I ni gawai ngan kren bet na mga day briu bepet bahai gini ngayo I gini gawai hagini gi singi I gi khon ki wana yeng ringkat bat ka ktien ka bamlaw teng fikin het lagi jong ki kime ki pa ngam singo tanat bangayo I kata na mar kam dan na Bible kam dan chui day
kum gi khon gi bala ai ti jo tra ngam kwa fin knyo me lagi jong gi kme gi pa ngam kwa fin ken he pin kran sneo fin kran dom me lagi jong gi kme gi pa wat la da ki kme gi pa jo fi gi kran teng teng gi kham ba gi kran gi kham fi teng teng fi kran persha ba pi pen bot de gi bam dei nga kwa ga nong fi gi ne gi ba bakla nga kwa ga ne thu fi kapor bangi dang khna ngim not setiap ban kran kum ta gi kme gi pa ngim not nga ngam not ila jong pa nga tieng yap na mangi tieng shisha na magi kpa jingi ki don bor kapor bangi dang khna Ndai minta nga yo ibi ki kime ki pa ki haban pen red agi khon na magi khon ki don bor lagi jong ki kime ki pa kata kai kadai ki ba pi pen kalai ki kom bu be ki jong play ba ka ba khat do fin lap ka jing kan long yi fi ka yeng kan klumar ka kwa nga nong yi fi ni ka por snap ba ba nga kren ni nga yo iteng teng upara itu yo men itu yo para fini iwat kanir ko dan kama ka yeng sam kum ki bangen idai bantip bala da fideki men ning kong fide fin singo to kum no fin le lagi jongi para bat bala da fideki para fide fin bura me lagi jongi men ning kong teng teng ka para ka bakhat do ka kan hiet ke men ka baning kong bat para ba khat do kan hiet yo baning kong teng teng ka mi ka jingi klu mar wat la da pila shakri you try but dai na ka daung kwa ga nong fi hang ne pi pen khen ye ka jingbu bet ka jong play they play bala mi ning kong ani thui pila pen mi ning kong fi kum ga men but pi ki ba wan ba ar ba wan ba lai pi ban ko ngo i ka jing ong jong ga men Philippine pura kaniru ka de divine order ka jingpen bo bet ka jong play ka bang kwa nga nong fi pidon ka mani respect mani bura mi we ba ba pi bura mi we ka de ba pitep ila ka jong ka benta la da fidei khon ba ar pi ban bura mi baning ko la da fidei ki khon ba la pi ban bura mi ba aro la da fidei ki khon ki ba khat do Philippine bura mi la ki jong ki men na ma baro ken kit kli na kam ta jong fi ha ga jing jong pi de ma ki ban pen ba nga kwa nga nong fi ka ni ka pa don ki yeng isam nga yo i ki balong kum ta ka de ka ba itanat bagi tip ila ka jong ka kamram kitip ila ka jong ka benta hang no bagi dai bandan teng teng pin lap bo bening kong na biang ka kamai ka ji ba ki khat do ki biang ka kamai ka ji teng teng ki nyow ban ni ka jong ki men ba ki kren sarong ni ka jong ki men ba ki kren khor ka pen mong wat ni ka pen baklai ki jingbo ba ki jong play ba nga kwa nga nong fi ni ka por tong in nang ban ko ngo ni ka bang pen in fi na ka tien ka jong try pai bangan pen in fi na ka jinglong ka jong wisa Sapure kitab Genesis kal nang ko ba ar po ar. Nga sngongo i ni ka tien ka jong blay ba ngayo i na ka yeng ka jong Abraham ro de briu bala ban ya bet ka jing ya ti ka jong ole se ngala ban ong blay ula bu i ko muta u bolong ka nuksa ka jing de ka jing namar o Abraham ro ula ban pen ya na ka jong ka yeng. Sarai o Abraham ka khat ken rat. Manu ha ni ki sngi tinga yeng ki manut ban ong yalaw jong lok ken rat mjudan. Dan ni lagi bikin me bikin papan ban si yeng si sab ban ngi kwak ani tu fi pio iang ni bo Abraham ha ga por bo blay ong ni kiten wang kum ni wang Abraham la sai dang step men ki men like no shagway na gari ha shagari moraya ha way na gilum men knya ai ngo yo khon jame bo me wi sa kada ki jinkran ka ba pen kendet ka ba pen kta ye ga do not ka jong Abraham u je ben ko ngo you blay ujit man ko ngo yu play ba abu shim yu isak na shukran ng kot u yalam bet ha kada bu yalam yu tigi nong try samla ban shong kada ban ya la skin nanti fi yu i ba un ko ngo yu play u hap an yalam u kham chingai namar ba ngani tu fi ula ban shim yu isak ban ya kham chingai ke sara hang ne fi klam yu i ba kan involve ba ni ba kan don banta ke papen pa ba ke sara hang ni ke priang bet ya ke e ke ba Abraham ule mut dor ban shim man peniap ilo jong khon u Abraham ulo de bani consult bala ga jong tengah bat nga ai ngo you play bu Abraham u jet man ko ngo you play bu ya bat ke Sarah ga submit ye ta ga jing ko ngo ga jong Abraham bat ka wei ga bang sno tanat ka dei ba nda ba ke li ki kan ma u Isaac dei badang san Jerusalem la fin pule ba ha Isaac ula dei u samla wat ke ni tin ga jong play ko u samla Habang samla kamot uday bala poy shi khat san khat rew snem khat nyew khat pras snem ngam te ula poy shi kata ka snem re la de khen ba u isa ula kham he ni ula poy shi snem ka bala kham he ndenda habo Abraham wa yang ini kiyo shi ulum kiyo ba banda bute ikitigi kijat jong o alor jong ka duan ban knya u fiyo i u isa klemile persha ilo jong kpau bala temen Abraham ang ni ula temen ba nama yo khon la shi spas na
Man nganut menang hai kani po Abraham ula po si spa life ho si spa ar san snap. But ngani tu ifi u te yu Isaac ubala samla ban na dai ki khon jungi hai kani singi ngani tu ifi kim jendala bathat bat talai kim jendala pen pra bat duan kim jendala kren lagi kiten ki bisne u kim jendala namal bo shimi ngaban peniap yu ha jakaban shimi uban te yu uban peniap yu kum ki jingkida pi yang neba kadan kata submission ga bahadu kata kata jingpendam kadang Isaac ban buram melo jong kupau betip yo play bat bau de buram baka ega bau le usnoto yo play mut don ada Isaac ang ne unye le persya yo Abraham unumla setiaban kongo play bat ngakran ni kata hagi ni gisngi bon ba ki kmi ki pa ki bakwa ban yat ban shakri yo play re habadan ki khon ki bele persya kimla ban kongo yo play de kata kan ka bang khwa ngan ong si ki ni ko por bala ki khon kim sngo to bagi de ki khon ban ukpa sngo to bude ukpa pinyo ibala de ki pin kenya kata ki Kamram ya kata ka rule ha jinga de ki junki pinum la pin yat be badu play o Abraham unum de bru bakraw ki ni gisngi lada la ban pin yat yo Isaac I know you play but we suck utip igini baga Bible kong na habo mani tay gedwan we tay la kakrene gi jingi shakri la but na bu tay ki kijat u Abra u Isaac u satip mentaba pleng u langbra jang jing nya day daga jing im go jo andre u Isaac u khlem kren sneo kan mau tay ki kijat u khlem tap egi shintur what you klat egi ta kti na jukrane gi ne borbor bau u Isaac u shate tangi kti bagi kijat u Abraham u khlem set egi shintur daga jan na den ki khon menta ki bala ban ko ngu kpa yo ko ngu kmi adu kan ni ngani tu if you play un le ke ke bakraw fi yi hang ni ke involvement na ni ke jing don benta lang kam dai tang ke jo Abraham ke don kamru ke jing pendam ke jing pen ko ngu ke jing buram kmi buram kpa da Isaac baru Isaac upai ke jaka ke bude ban ya and what hadu ke jaka bude ban ya ushimbe ye ke ni ke nongre magta ka dai ngan buram melo jong kpa ngan ko ngu yo ke ege bole utip bakare ke bahasada but people nang ni Abraham ulala ye ban mut ban pniap shisha hare blay na beneng upertarik surga jambat uklem sha yo Abraham ban pniap hang ni ba usong blay hagal nang ba arfu ar khat aru ang tuat bu ila gkti how to samla fi Abraham mul bana Isaac ula samla ba and if you pull in a Bible, o Isaac o Kongo, o Buram ilo jongpa. Kanungon aplengi kuon menta. Na baki kimegi kipa ike bagin le e haga jingi de baga jing shakri utwa. Ngi ang puli kiktien ke jong blay kuon kikti kimtre. Ngi ang yang ini le jingi sang teng kimtre. Ngi ang yang ini le chita jing shakri kimtre. Na bagi dan lagi jong ki kam, gidan lagi jong ki jing le. If you yang ni Abraham ulala ban pun ko ngo yos Isaac baru Isaac ula ko ngo kide gibriu kan ma wali klan u Isaac de khon ruspa kan ma Isaac de khon u bedai bodan buram tam mag jai med Israel anut bana u Isaac de brio babaro baro gibriu ki pech u kum wein ki bekerpang apdeng gibriu gitu gisni nama Abraham de brio u beruspa ke Sarah ke gibriu ke habriu nang tade Isaac udan ki shakri shakor ki bubon ke jinglan jing em ke bam tip shu ke jing reus pa ka bahadu kan no harekin ma uni uklam em ku khon reus pa ula ko ngo ila jong ku pa na Abraham ula la ban hikay yo Isaac hagini gisngi klem yo ikumta mat day na gata daw nga yo I makade ki papakla ngap ngan ong fi ni ngan pen fi habang ngakren ni gani ba Isaac uya lang ba ukpa kadang jingi keren ni ukuli ukpa wang pa shano lang brat jang jingknya keding bat katari kidan hang ni wang gini kitien keding bat katari kidan bat me kiding kidan bat nga hai shano lang brat jang jingknya Abraham wang ublai hi un pendap bat nda ba ki yat kadang jingi slok kadang jingi peleu jingmot shikpa shikon fi hang tang ko ngan keren kabaki ong ke kitien preng ke communication gap fi teng ukpa dan ke jingi kren ke jingi peleu jingmot balaki khon bagi khon kim judan ke jingi kren ke jingi share ke jingi peleu jingmot balau ukpa kani ke bakla tam
haga jing long jing em ka jingi teng teng em ji kan do balagi khon digi tayo man em ji slok bat ki em ji kra khon kim ju share ge bi dan ge secrets junkie balagi kimi ki pa kim ju la ban share balagi khon ye ge bi dan kam an share but teng teng nim dei tang ki khon ki me ki pan rei teng teng ukpa bat ke kimi shila kum ju dan setia ke jingi kran kim ji share ya lala ka jong ngani tu ifin de share teng teng ulok tre snap ik bukalak dan man share teng teng ulok ukwa ban share ik kmi haga nga ndre kam tre ban snap kedan ka jong ke business but ngani tu ipi kedan ke jing bom dan ke benta ke ba ngamut ban ke tli apdeng bana ba kedan ke jing tli apdeng haba phim dan ke jing share hangta wan so tan apdeng hangta kawan ke ik bisneu hangta mi lut ke problem bro I know you play bo Abraham and Isaac kidan ke jing pli jing mana bagi peliu jing mo chik pa chik hon fiyo igadan ke jing ko ngo man hang ni fiyo igadan ke jing trai ke jok blai man nga kwa man ga singan pen i fi man naga ni ga bang kren ai u blai un kta i ga da no jok fi ai u blai un kren ni ke jing em jok fi ai ga num dan satya ka ta ga jing ai nenti ka fini ai la ga jong ga jing ai nenti ke jok fi nga kwa bangan pen i fi nang ni ai bagani ga bang hikai fi man ta ga singi kan dai ga don kam fi ki khon fi de finang man ko ngo bat buru am lagi jong ki kmek pa fi ki kmek pa fi de finang ya khaban kren ya lagi jong ki khon but ai ngin dan ke jing kren chi yin chi sam but bakan dan ke sharing ke snel tenan ke jing dai hayeng sam ngino me puri ibai tongin pen ilot iki beton kam but fenio I ke puram chong play kan pau ha ga da yeng blain kur khui finga nang betang ini ke jing kai kham jong nang ni shikman but kan nang ke jing men toy ha ke jing dai ke jing shakri blai ku blai shibun bi sngap ni langin ai ngo itrai ku pa ha ni ke pol nga ai ngo ime blai bi et ba me hikai ngi ke ni ke jing hikai na sngo ru ime ke trai na ma melang blai bu kra pala ai ngi ke ni ke tien ke jame ke belang ke nong rim ke scam penlang gini gi me gi kpa ba gi dum kin ria la gini ga bangi tip ik tien ke jame penlang gi khon ru gi nang ban ko ngu gini ga bangi pen I but ai ko pa ga yeng sem ga ne gi yeng ga sngo ta na tuai ker pang ko pa gini ga por gini ga jingi kai gi bang kren nang ni kin lo ga jing men toy kin try ye ga jing ha ti bangi ni o ga yeng sem ga job ga yeng sem ga kemen ga yeng sem ga dap da ga puram ga job play ga kerteng ga jong chi sing tuai amen but amen blame ko khui fe blame